See you next semester. Safe journey. Te kumno baduh mynta ngin ïa shong noh ha ka night super. Ngin leit phai noh sha ïing. Baduh. Hello, say cheese. Chiraj kine. Oi, duh. Yo, yo. Bye-bye. All the best, safe journey mo. Safe journey. Safe journey, ha. See you next semester. Bye. Ta. Oi. Haj, haj, ta. Safe journey, Daya. Daya. Try. Safe journey. Thank you. Chiraj kine. Kum ki syiar ba shah syiar di. Bait kita. Ki syiar shah syiar Assam. Hai, Badu. Hai. Badu, Badu. Te shuwa ba ngin ïa leit ngi shim ki kyrteng na khot ki attendance khnang ba ngin pynthikna ba baroh ki ïa don bad ngin ïa leit lut khlem don mano mano ban shah ih shadien. Don. Marini Langstang. Marini Langstang. Gilbert. Kaya Langkibang. Oi, do. Memita Lamare. Present, sir. Memorial Odhar. Bodo. Te baroh baroh ki ïa sngewtynnat ban khot ïa nga Badu. Nga ruh nga sngewtynnat bha ba baroh ki briew ki ïa khot ïa nga Badu. Yes, sir. Kenglin Kharnayor. Ah, ni Badu. Vikunias Imyong. Badu. Wanda Shisha. Cheese. Ada. Ai, don ba mih tam na uwei. Ha? Don ba mih tam rem. Oh, Jubilan, where are you? Please come down for prayer. Ba mih tam extra charge mo sa ïu. Kita shuwa ba ngin leit em ngin ïoh shuwa ka jingduwai mo. Hai la khot ïa ki. Joyful. Te shuwa ba ngin ïa leit ngi pynlong shuwa ka jingduwai khnang ba U Blei un ïada ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngin lait na ka jingma jingmynsaw baroh ba ngin poi suk poi saiñ sha la ki ïing ki sem. Amen. Leit suk, safe journey. Chalo, chalo, bado, chalo. Tele, safe journey. This is the big boss. One, two, three, four. Cameraman. Cameraman. One, two, three, four. Te kumno Badu mynta ngin ïa shong noh ha ka night super. Ngin leit phai noh sha ïing. Ïa mih na Jiaganj, Murshidabad, Kolkata, oh, Kolkata, West Bengal. Te ngin leit noh sha Siliguri. To, all the best, safe journey mo. Safe journey. Hey, khang, khang ïa baroh khot. Khang, khang ïa baroh khot. Are, to ka church road don ni. Gilbert, peit ïa lade, ïa lade. Badu. Hello, say cheese. Good thing. Yo, yo, thank you. Bye bye. Balei? Balei ko? Te san shiteng jan miet ei ei kumto ngi la mih na West Bengal ban leit sha Siliguri. Bad na Siliguri ngi hap ban shim pat sa da kawei ka bus ban poi sha Shillong. Te baroh shi miet ngi la shong ha ka bus khlem ïohsngew. Hynrei kumba hynñiew shiteng ei ei mynstep ngi la poi sha kawei pat ka jaka sha Siliguri. Bad hangne ngi hap ban ap biang sa kawei pat ka bus ban leit sha Shillong. Te ynda ngi la hiar na ka bus ngi la ïeng kai hangne ban ap biang sa ïa kawei pat ka bus ban mih na Siliguri ban leit sha Shillong. Ngi la ïai ap hangne ïa ka kali jan baroh shi sngi ryngkat bad ka jingshit kyrang jong ka sngi. Te ynda tang 5 baje jan miet ei ei kumto ngi la ïoh ïa ka kali bad ngi la shong ha ka kali ban leit phai biang sha Shillong. Hynrei wat la katta ruh ngi sngewtynnat bad ngi sngewshngaiñ namar ngi don bun tang ki para Khasi suda baroh ngi leit lang da ka group bad ngi sngewtynnat. Te mar shu ïoh ïa ka bus ngi la thep ïa ki tiar ki tar jong ngi bad ngi la ready ban mih nangne ban leit phai noh sha Shillong. Hangne ngi hap ban ïaid lynti biang sa shi miet. Bad ngin sa poi ha ka por mynstep kumba hynñiew shiteng ei ei kumto. Dari. To ngin ïa peit mynta na ka Google Map shaei ngi la ïa poi. Ngi dang don mynta hangne ha jan Siliguri kaba dei ha ka Darjeeling ne ka Sikkim. Ngi dang don ha ka state Sikkim. La jan poi ha Shillong. La markhap bad ka Assam. Ngin sa poi lashai 5 shiteng ne 4 baje mynstep hapoh Damsait. Mynta pat ngin travel baroh shi miet. Ha ka por 11 shiteng mynmiet ngi la hiar shiteng lynti ban leit bam ja. Te baroh shi miet ngi la ïaid lynti khlem ïohsngew ba ngi ïohthiah, hynrei ynda ngi la kyndit dang step ngi la poi sha Meghalaya shapoh Umsning. Ngin leit phai. Sha la shnong ngin leit phai. Ngi la poi sha Umsning. Umsning. Ngi la poi sha Umsning. La travel baroh shi miet mo. La thait. La sngew ka jrem te ka met. La poi sha ri lajong la sngew. Sngew pyngngad, ka lyer, ba dei mon. Sngew shngaiñ, sngew meng khyndiat dei. Sngew heh mynsiem ruh dei. Ba dei ka ri lajong te. Sha ri bei pa. Te une u dei u ba pynshngaiñ. Paralok jong nga ba jan bha. Ba sa jia dei lang. Hai. Ngi sa lang, ngi share lang kiei kiei ruh. Sa shipang sa hiar na hangne ha Umsning. Hai. Nga la miss ïa u mo, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por mo. Bye. Te ruh ki dei ki chicks mo. Hai. Dei ki chicks dei. Sohra. Na Sohmen, na Sohra. Sohmen. Te mar shu ïa poi ha Shillong, ka mariang ka long kaba sngewtynnat bad kaba pyngngad, ka long shisha ka ri kaba kyrkhu da U Blei, namar ha ka jaka jong kiwei ka long kaba shit haduh katta katta, hynrei ha ka jaka jong ngi pat ka long ka jaka kaba pyngngad bad kaba sngewtynnat haduh katta katta. Hynrei kaba kham phylla ka long ynda nga la mih na Shillong ka lynti ban leit sha Sohra, ka suiñ bneng ka long kaba kham pher shuh shuh. Ynda ngi la kam khyndiat na ka jingkieng Mawkdok, ka suiñ bneng ka long kaba dum lyoh bad u slap ruh uba jur. Namar kumba phi la tip ba ka shnong Sohra bad ka Mawsynram ka dei ka jaka kaba jur slap tam ha ka pyrthei.